Kaseng Federation of Khasi Jantia and Garo People Mau Age Circle kalayo ban IT kedor khas yu Menteri Rangba Kejelau Konrad K Sangma na kebenta bandawa shibun kijing dan kam jong ketong kethany Mau Age ya ketika kedor khas kaseng kalayo ban IT hakpor bo Menteri Rangba ulawan ban play yu mau nong rem na kebenta ban chnano ek surok nong stoin Mau Age taba 8 kilometer ki kato ban ki mat jing dawa jong kaseng ki kentup ban bodien ni ka national highway ke ba 9% kilometer ban wanra biang ek tenat handloom and weaving Mau Age ban penyo no ek college sarkar ban bu no ek police outpost bat kumjo ek office CNRD block jong ka FTGP Mau Age Circle ha ka jing wan yu kujat jong chief minister Bron Burom jongi apo jong kani kadang thany Mau Age jongi ngilayo ban IT ya kami memorandum na kebenta ke jing kam jongi kadang thany Mau Age ti na kaliang jongi ngilabu hang ni kumba khandai teli ta kimat jing dawa hakmat jong chief minister Bron Burom jongi ha ka ba ka benta ka baning kong ka ba ngilabu hang ni kalong ba na ka benta ban budin ha ka bede kani ka jing pentrai kam ya ka jing pentrai ya kani ka national highway ka ba 9% kilometer nang ta ka baar ngilabu ru na ka benta ban upgrade no ya kani ka PFC ka bangila don menta sya ka CLC perban simti purano da ka government oi na kaliang jong simsta meni ha ka jing kren ni ai ka jing khublai na ka benta ba ula kular na ka benta ban lei ban kentiu ya kani ka PFC sya ka CLC nang ta ka balai ngila buru ke jindawa ha ka bedai ban thung tikna thung pura ya ki nong tre hapo jong ka tanat jong ka veterinary ka bala don hangni markat kum ke jinglap jongi kaseng hapo jong kani ka tanat veterinary ilap don tang we nong tre bar ta udai sukidar ha ka baki nong tre we ru don tina kaliang jongi ngila buru ka jindawa hakmat jong CM bagun thung pura no ya kita ki nong tre ki bahap hapo jong kani ka veterinary hapo Mau Age nang ta ka basaw ila buru ke jingdawa na ka benta kani ka handloom and weaving ka ba la don menswa hapo jong kani ka dong ka than jongi hare lara no ya kani ka tanat jong ka office yang satai sapo nong stoin tena kali jongi la bu hang ni ka jingdawa ba deban wan bu biang dai ban bu hanong stoin namar ka dai be hapo Mau Age namar menswa ru ka dai hapo Mau Age nang ta ka basan ngila dawaru ngila buru ke jingkarpat ban wanra ya ka government college hapo jong kani ka dong ka than ka jongi namar hadu menta kat kani ka jing heru kamdon kata ka government college lani ka college watang ka wairu nang ta ka bahan riu ngila buru ke jingkarpat namar kat kani ka jing yar jong kani ka dong ka than ka jongi ha kumba nyau phau duna teli kisnong idon hanrei nak menta ka CRD block idang hapo nong stoin tung tangi dawa ba dai ban bu no ban wanra no ya ka CRD block hapo ka ni ka than Mau Age ka jongi nang ta ka bah nyau ni ha bangi pai ya ka jing long jing man jong ka dong ka than jong ni la idai na ka benta ban wanra no ya ka police outpost hang ni ka jaka na ka benta jong kibor jong ka an namar ba kum bangi tip hapo ka dong ka than jong ni don shibun ki ba jia man la ka sni utangi don kam ban wanra no ya ka police outpost hapo jong ka ni ka dong ka than ka jong ni nang ta ka ba phra bangi tip ba ka jing chngai ka jong ni nang ni sanong stoin ka long ka ba chngai du kata kum tangis ngodai ro bandawa khmat jong ka sarkar lengba chief minister Bron Burom jongi ban wanra no ya ka Meghalaya an rural bank ni ka bang nong kendong kum bang itip baro hapo jong ka ni ka than Mau Age nang ta ka ba khandai bar kata ka dei ka issue ka bala khamsa tenghi bar kata ka dei ka ni ka kensi hadel project bana kalian jongi bu ka jingdawa khmat jong chief minister Bron Burom jongi badun budin ya ka ni ru ka wei na project ka bala ban ai kam ai jam kam tam ya ki samla jong ka dong ka than ka jongi ki bidang don hapdeng ka jing jenjar ka jing ang na kum ta kum no ban yo ya la ka jong ka kam ka jam ban bless you